U Trai, saya simpan ngak play pibaro hakerting ke padun portam ke jongu jisu. Tehar ni ke video ngakwa bani thu ipi ya ke kubur babha ba hoon mentala kumba arsnem dunai ubriu jong ublei ulai thu lupa shapang jonga ba kikti jong pa kikti jong jing pengkia dengan kuat banyak tu ya pi ba pun ha kibriu kibala ya pa message nga kilaya banyak tu nga kong kani ko pniang kalong ko pniang ka pla ba na marba habang ipang kamet kapat ni penun kam na kani ko pniang bat yo e ka jing ko e ka jing kia tingala ju yo sngo e ka barabor tang ba ngam ju penun kam pat ya la de nga she don ba kani ka jing pang kini ki benta em ki pang ba ka jing pang tapi gini gi khosiu ru ki pang ba kiti islajap ru ki pang ba tang ba ngam ju penen kam reken ni ko umpniang nama balai shakle ngam vit rela da kalong sma masla kum turu kente hre shamette ngom thaji em ba kalong sma kum tu te thate te hre men ka di singi pang ala perkhat ngong la da ki briu ki yok khia bat la da uplei ulo ong nga ba ka ti jong pha ka ti jong ka jing pet khia te kemud ngan shna no da kabasma ubi bat ngan persyang ya la de ngan ta hato kaya rap shisha bat anda ngalashna kane ken kade kita ka dawai ken te kane ngalashna khnang na ka banta ki ba pang met ken kemud na banta ki pang met kamud pin yo ba de kane ken te ngalata kan ya la de laisingi ngata bat ngasngo bala weng no e ka jingpang la long kumba usia uba daki postnem uba thar haka met ka jonga masngo bala weng hisundon but haka juga poru ka slipar ru ngala phong daki slipar ki belong flat na margidon gitu ki slipar ki bakam long berbente kene ka nani na po khongdong te kamot katuru kakta kanya ka sengkai ka jongi te kam don shu kono ka jingpang ken te ngata e kini ko pniang license ta te ngayo sngo ken ba men bor banga ta hi men to kasngi ngapat khlochwa ngata te ha to kasngi panga sngo that palat ngam sngo la sura ban ta hi nga phata itu khna nga shpa khem ken tu malumala pha sarpa imre ra khem kata kata te I la pan khem hi kumno ha po shi pho minute e bat ngayo sngo ka jing khloch em ka shuja lut kata ka jing pang parok khoj don shu kata ka jing pang ha met ka chonga bat mentang sngo lai loj bha nga so kum bala sha plat na ki jing sha te na marban kalong jram kalong that kumnor ta ka ni ka men te hanre nga ai ka burom show play baleng ba ka ni ka umpniang ngala yo pat ye ka jing ko jing khia te ka ne phin yo ha ka dor ars pa arpo te lada pishim shanu ru phin yo ha ka dor ars pa arpo palat e kata kinom de tamre kita ki babu ye gani ko umpniang te kala long shisha ka jing kurku bat phire ban tip ye gani ko wai ba ngam ju thok re nga ju krani ka jing shisha ba ka ya rap shisha te nga ai shisha ka burom sha ublei namar ba kani kasma ubi kani kam lele rata da pita shamet che ru te kiba kwa banta shnyu ru kane ka kaya dehi nam ta usnyu ta makala shong rem te nam bangale ta kompniang ka bakam rem ka basma ubi te kala shong rem ken te ketu pat ka ba ta be na po unyu khli pat te le se don na pedeng jo phi juta kompniang men mi ru pita men zi ru pita phi de ki shin rang te phila ban chimi kane tang ban penan kam ha ka por men singi ru nam kane kaya dehi nam ta unyu khli ru tang ba kadai ka bangala le kerpang da kompniang ka basma ubi khnang ba ka met ke jompi kan nam sngo lali re ki jan jompi kan nam sngo lali re kan ha ka por ka ba phi ta e kani ka umpniang te na ba kin thengan pen sngo thui phi ba ha ba phi ta e umpniang snyo ka mot phila ta man met masta phila sle khli te sat hadu ba na khot kin ba un itnat usnyo te lada pishu sat manumala ta kanang dan bek tu ka jingsma te ki kan thai hi nai ta ra ken men singi ta betang men met te lada pita men singi ru tang lada pishong ha yeng te dala lejing net te pi sle khli shwa ken ba un yu I ken ye ka jing itna ju unyu khli te ki ba hab nyu palat pisa shim yu tu powder u ba pen sange jing ha te ngadi ka bru ka ba ya sha ba
te nga sayo pan yu kli kumne henre la dangam ya sha bangan chupet kamot ngan nom yo hi ken yu kli kumne henre namar ka jing ya sha ka jonga hadu nriu bnai ru ngam pat yo I juba ai ru henre da ka jing ya sha te ngalami kumne te henre ki papuan pate kita tang lai bnai ru ki la itho ba te henre ngati la de nga slem ba ban mi tabanga ai ka burom show play tang banga lai ban slen ru te atu kapor usnyu junga ula jrong shane te usdang biang ban hap namar ba ngam dei ra breu ka ba bahas nyu te ngala khap lengkot no kumni te lada kham khap lengkot kumni yo la te bu nyu kli un rben te pi sale kum ta kan da pi I ba pi hap palat wa du shep tieng re ta be namar da pi hap makana ru pin pet ba ya le de pin nam I pat ba pi selen henre pin I be ki don be ki snyu ki ba mi thmai te da pi la pendan kam ba le tu powder te kamut kajing sange jing ha pan sa sange hi pat nakam ta ki tu ki bom da don por than ru ki tu ki ba juta hena te ki tu ki la kan ban ayu ki tu ki la ban pendan kam yu tu powder ha ka por ka ba pi ta hena pi le kum no pi shim ar shaman tu powder pi la pedem ka pi antat ba kat ka tu ka jing don kam ka ba pin khle ya tu hena te kamot on saduna kan ka jing hap snyu te namar u hena da pi ta pi haban I ben lai kan ta te kala tre kam hi ken ka ba ya de ba ka tu ka ban nam hap re u snyu jong pi tang bar ta hena pi kan mau ban da sle kli pim de ben ai sabon pi haban sle be tang ko del da pi sngo jo bo ka kli jong pi sle kli shwa sa ta hena da la de ta hena pat pi shu player patang ka ken te pila ban le ha kata karukom ki bom don por ban ta tu powder pen senge jing ha ti ki badon por te ka iarap shisha kat ba pinang ta ar sin shitio te kamon ka iarap ha katu karukom katu ka jing ha snyo te le se pi singo jinjar ha ban che itu powder ha kanu karukom phimnang te pila ban chu pdem ru ken ada pi chu pdem ru kamot kalong hi la da pi ai katu ko powder la da pi ai powder shi chamoy te pi ai pat ka khloit pi la ban ai shi pho chamoy te kamot pi la ban prem pat itu sajar pat men step te sa penan kam pat na kamata arsngi te da de gitu bun thli bha pan bat gitu gi ba kwa ban khia yo unyo le te kamot ba phila ban hajaka jung ko khloit phila ban ai da ka so man leng ken phila ban khro choi so man leng hi santali ai phi pen thnam ba hai ga ko te da la ka sa shi pho shamoi da ka tu ko so man leng phila ban prem ho tu powder te kamot usnyu jo phi un sa sange la ka sange hi namar ba so man leng ulai rap ban penjai u thle te nama u thle ru pan hap snyo tu powder pot un sa pen sange ban hap snyo te Beliau ban kurkui pilang baro Iaroh itu